Ka jaka ruh kaba best. Leit bam ja sha lum met. Te ngi don san ngut, hynriew ngut. Te mynta ngi dang ïaleit. Te phi paralok, phi peit video jong ngi. Bad nga kyrpad na ka liang jong nga, sha phin peit ïa ka video. Phin ïa like, phin ïa subscribe. Bad turn on ïa tu long kum bell mo. Phin ïoh ki meman ki video, lada nga upload video. Kumta te ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ka jingïashep jingbam bhoi jong ngi mo mynta ka sngi. Ngi leit sha lum. Te phi nang ïa peit ïa ngi. Peit ka jaka ruh ka long ka ban ha khlaw ei ruh. Te ki legend. Ki legend kite. Ki la ïaid shakhmat. Te baduh jong ngi. Te. Ïaid bad kine ki mlam lin ïaid khlaw te. Ngi te sendar. Hi shane, say hi. Oh, hi. Hi. Paralok, kane ka dei lyngkha kba. Pynthor kba. Ka lyngkha kba jong ki nongbhoi jong ngi shane. Peit. Ka spah jong ki nongbhoi te. Mission ir. Wah. Mission ir. Ka spah ki nongbhoi te. Peit paralok. Spah mariang. Nga don lypa ha ngi. Tang ba ngi hap nang ban pyndonkam pat ïa ka ban trei. Te ki legend. Oh. Oh. Te. Sa ïa comment mo paralok. Peit paralok. Ki lyngkha kba. Te. Ine ba heh ba ine ruh. Nong Samken ruh to. Jojo ruh to. Phi ong Sensar ruh to. Nei ruh to. Don lut. Mynta ngi hap ïaid ine shatei. Te ba ïaid te phi ïa, paralok nga ïaid shakhmat. Shatei. Nga don sah ne din. Te. Hap thait. Slem ïaid shuh ne. Te. Mynta la bun snem ha. Naduh bym trei lyngkha shuh mei. Nga ruh ym don shuh ha shnong. Te. Slem ham ïoh shuh ban ïaid lum ïa ba ne. Te mynta sngi wan kyrpang. Mo. Ban shet shane sha lum. Sha lyngkha kba. Kumne phi i. Kine kita ki lyngkha kba. Te. Phin ïa peit ïa i video jong ngi. Bad kynmaw paralok phin ïa subscribe, phin ïa like. Phin ïa share ki paralok jong phi, phin ïa comment. Kumno phi i kumno kane ka video jong ngi mynta ka sngi. Te sa ïa comment ruh mo paralok. Don hawa shuh re. Namar ba la slem. Ju ïoh shuh re ban wan kine ki lynti ïaid kjat mo. Tang ba ngi dei ban mad beit kumne. Ka tynrai jong ngi ki Bhoi mo. Te peit haduh shatei. Lyngkha kba kitu ruh lyngkha dei lyngkha kba. Tu situ. Peit kine ruh phi i. Ha ni ka spah jong ngi ki nong Bhoi te. Peit. Tang ma. Tang nune ngi la im ja. Ne Phanding. Une ka jingthaw sla Phanding ki bym pat i mo. Sla Phanding. Tu tynrai. Ne. Kiba bun ba i tang ïa u Phan ne. Tynrai sla Phanding. Te. Te paralok. Te. Mynta ngi la poi hangne. Ha jaka. Ha. Ni jong ine. Kane ka lum jong ine, kane lyngkha kba jong ine. Te peit, ani. Takra ba kine nang. Bela. Ani, ni, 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 ni. Katne ka jingheh ka lum phi peit. Cari sini. Ani. Peit, nangne sha do shatei. Sha. Kane ka wang. Te. Ïa ka pok. Pathaw eh. Somken. Rak. Ni jing best nda sngi de. Te. Ni Kerala mo, ba ong ni. Tu. Tu. Ni. Dang don. Sa pyni phi. Peit. Ni ka lum sha du shatei. Peit paralok. Ngi la poi ne jaka mynta. Kane. Te ki lyngkha kba jong ngi shane, jong ki paralok jong ngi peit. Ba heh ha lyngkha kba ruh. Leh ka ngi nang bhoi da phi peit sa. Ba na kai re ka bam ruh to hi. Ka kam ruh to hi. Peit sa ki wang ki pathaw ruh ym don kam thied peit hangne. To. Mano bym pat ïohi u ñiar India ma. Ym pat ba dang rit peit ne. Ne to ñiar India. To. Ngi shane dang doh khñiang. Ngi ki bahoi. To. Ne ba dang rit ne. To. Ai bam ne sla ne. Ini sla. Siat peit ngi la ïa law sati lut. Pangat ruh kata. Subang ruh kata. Peit ruh. Phi kwah aïu paralok? Peit. Pathaw ruh don hangtu hi. Ki jhur ruh don hangne hi, ki somken ruh hangtu. Peit, une tu sla ba ai ki ñiar India mo, tu, de kitu. De kine. Kine, kine. Tu. Somken ruh hangtu hi. Tu paralok. Ha ka shit ha ka bang. Ha ka shit ha ka bang. Tu sa paralok. Ani. Kane ka mynta ka shower mo ki ong. Ka shower jong ngi ki nongbahoi ka dei kane. Ym dei da kane ka dei kata ka shower jong ngi ki nongbahoi. Shower jong ngi ki nongbahoi te. Te. Ka um ruh ba fresh. Te, phi ong no ba heh. Ne. Tu ki syntu wang. Ne ban share shibit. Sa peit ma paralok. Sa ïa comment, sa ïa like, sa ïa share. Sa ïa subscribe ïa ka YouTube channel jong ngi. Kumno ba heh best tu? Ka batai se. Ïa ong YouTube. Ngi soter ong ki nongbahoi. Soter. Te ki long Khasi te tip. O bang kau dok. Ha ka bang ha ka chow. Ha ka bang ha ka chow. Ni te soter. Tu wei. Nang im. Ni wei nang im. Sojor ïa shane. Ni tau khaw ba shet hi ba. Khaw bhoi. Khaw bhoi ne. Betul. Bhoi ba ïa ngi. Ïa thu shane sha lyngkha. Mat une u best ha. Long ra kum sok khia ruh pher ka jingmat. Hala ka jong ka jingmat. Ïa. Phi sa ïa comment. Phi ïa tip ne une. Dei ne. Best ha. Sa ïa comment ma paralok. Tu ka tyndong ngi la ïoh. Ha kane ngin shet ta tyndong. Ngin shet ka ja. Ka jynta. Tyndong. Sa peit ma paralok. Haduh ba kut na ïa skip re ni video jong ngi. Sa ïa peit beit. Haduh ba kut. Men da dei te nongshet ja tyndong jong ngi te men da. Ni ni. Legend nongpom ktang. Ta. Kane ban shet ja tyndong shibit. Wow, wow. Wow. Ta. Oh, what a legend. Tu. Tu, shet tyndong. Shibit. Ka jingheh da ka sla song jar tip top. Sha sor hap thied kumne sla. Shane da peit. Ne. To. Ne mynta hap song khaw. Na dep ñiat ni ka sla. Ta ngin song sha u khaw. Ngin ïoh thep ha tyndong. Ne u khaw. Khaw khyndiat ite. Ne, khaw. La song sla ta. To. Khlaiñ na to. Bit, bit, bit. To. Sbak. To. Ano phi play? Saw jri te. Te saw jri bynte. Mynta kam thied jri re ngi. Une dei to ong te. Te. Dei three. Dei three. Dei three. Dei to ong te three. To. Peit bha ma paralok ma. Sa ïa comment. Sa ïa like, sa ïa share sha ki paralok jong phi. Ban kin ïa nang. Ban kin ïa nang. Peit bha naduh ba sdang. Bad nai skip re ka video ma. Nang phin ïa nang lem. Ngi pyni lem ïa ka sap jong ngi ki nongbahoi sha phi ki paralok. Da. Nga dep mynta pat. Ngi sa ïa thep pat hangne ka tyndong ne. Te mynta ngin thep noh ne pat tyndong. To. Wuk. Pat jlang. To. Te mynta ngin ïa thep piat. Kane ban shet shuwa. Ïa ni ba shet shuwa i. Dohkha. Kane tyndong ban shet dohkha. Peit ni piat ki rusun. Oh, Somrit. Chino. Somrit. Okay. Legend. Legend nang shet tyndong. Hap le khei te, ha tagra khei Somrit te, ni te marsat tu. Pha ma sap, pha ma tu pia. Legend. Le bedu ha te trep tagra khei. Ma tu. Peit paralok. Ki jhur lyngkha, ki jhur lyngkha hi, ki jhur nongkyndong phi paralok. Peit. Local beit, kine ruh local, kitu ruh local. Ni ruh local. Uni la kane ïa kren shu hi re, ni la local, main local. Peit kite le. Oh ho ho. I kloi na la than sa ka ja. Hang kloi. Nga lei por thngan. Ani. Kane ne ngin shet bad ñiar India. Kane bad u Kerala ruh. Te kane dohkha ngin shet bad u. Ang sa pyni phi ta hap sa batai. Dohkha ba leh tu. Ngin thep dohkha. Tar nang e bela ni sa chichai dos sa chichai. Chau jhur khlaw hi. Jhur khlaw hi uta ruh ban hap thep biang tu. Ndei ruh jhur ban thied na ïew eh ruh ba kheit nangne hi. Ba ïoh nangne hi. Ba shet nangne hi. Ka jing best ta jhur khlaw te. Sumken. Paralok. Kane ka ja jong ngi ka la thnam. Tu i. Dia. Jlang. Tendang. Tu. Kena cak ini rung tu. Ar, lai. Kane kan ta ka jauh la. Kane ka jauh saw. Shet lang ba ka dohkha. Ha tendang ba jling. Marcho pula dun tu mo. Ni. Sait shuwa ïa kane. Ka chichung la. Tu. Um mo madung ni dia. Nong um jermai tiang u sla u ding u. Tu. Um jermai tang tang ni. Jling. Tu. Rek ni ni deng. Sait tu. Masih bab rumah ni kan. Oh, dang sem phi tham ruh tham stap ni mo. Ruk tang dos. Wei ar lai saw san ruk tang. Kane ka dohkha tu ka ja. Ne tu ñiak ryndia. Ada tak lo ke ba. Ni Kerala ban shet ban shet. Oh, bang dar sa jor. To biang shet sa ho to cute. Peit paralok ki jingïaplan jong ngi da si. Sngewbha phin ïa like, ïa share, sa ïa comment, sa ïa subscribe ïa ka YouTube channel jong ngi. Ba kumjuh ruh phin ïa comment ma paralok da si ka bam jong ngi. Nga ruh nga da wan khnang hi. Naduh sha Laban. Wan khnang. Kumno an, la jan ih. Waalaikumsalam. Ka thngan ruh kata, 2 baje. Ka jingkwah bam ruh kata, namar la slem jingkwah bam shuh. Ka jingsma ubi ruh kata hi. Hangne te la ïa wai tap. Phi meng kuk. Phi da shim wai kine ruh long hi da shat jhur tyndong jong ngi. Shane sha Bhoi. Phi shim wai meng kine. Da shat. La jan long. Chik smoke beer kata. Wow. Ñiang ryndia. Te wei dohkha. Kata ka jhur. Kane ka ja. Ïa bam noh shiphang. Mynta ngin theh noh kane ka dohkha. Wow. Kane ka dohkha. Paralok. Sei sa ka ja. Kane ka ja shep tyndong. Tu. Wow. Kane ka dohkha. Kane ka phyrnap ba la mix lang bad jhur. Jaw. Kane ka ja. Thngan. Paralok. Kane ka ja ngin ïa bam noh. Te ruh dang long. Te dang long, da shet sa shisien dang long, sla ruh. Tu, wow, look at that. Sa ïa comment mo, paralok. Kiba kwah sa wan join. Kiba kwah sa wan join. Tu. Te kiba isih te kein noh. Tu. Te ka ñiang ryndia. No, to gini, biar gitar kemne, Roy. Te mynta ngin ïa bam paralok, phi nang ïa peit ïa ngi. Sam noh kine ki jingtah jong ngi. Da. Buh beit tu. Tu. Kane ka dohkha. Ni dohkha tu duna mnu ka dei na. Duna mnu hi. Da. Tu. Ni. Ta. Da. Ïa bam noh mynta. Legend jong ngi don shat te. The legend nen. Legend kyndong. Dos. Ap sa ta duwai. Ap shuwa standard. Ryngkat amen du step dik sni dik lumat nta. Shim kyrkhu pynktang ruh U Blei ngi jingbam la buh khmat jingpynlong duwai dei khmat persen jam stem. Ryngkat sisa jingpyngi. Map klet mei pop di duna jing kata ngi sispan duwai ni bro. Amen. Te, ngi ïa bam noh mynta. Oh, itu mati dos. Num lagi. Tu ruh. Ai, budiang tu, ai lem budiang. Wow. Hate mas tundak ngadung kam khat te. Ai lang tu u. Yen tu. Dok ñiang. Tu. Kane ka ñiang ryndia. Tu. Kumno ba heh? Best ha? Best, ta si dos ka si ba. Compare na ki ba pher ba bom ja. Ta shatei kumno biang? Best. Madang kumno duk na? Top. Kumno? Legend. Kumno? Biang hi do. Biang hi do. Play bhai. Ni mat kane ka. Dohkha. Na ïa kren shuh te, na ïa ong shuh te, jingbang lei kaba la palat, sha, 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 sha te, prap. Phi shu comment lei, kumno phi i kane ka rukom shet jong ngi mynta shi. Sa ïa like, sa ïa share ni video jong ngi mo, prap. Khnang ba phin ïa nang. Peit haduh ba kut, na skip lei ni video jong ngi. Ngin ïa mad sngewñiang ryndia. Uff. Ka dang lei kren shu re paralok. Paralok. La ïa dap lut ka bam ngai. Tang nga last mo sa. Kine la ïa dap lut. Sa nga. Ka bam ruh ka best. Ka best ruh ka best. Ka shet tynrai bhoi jong ngi mo. Phi ruh da kwah shet, leh kumtu ka style jong ngi. Sa peit ïa ki video jong ngi haduh ba kut, nai skip nai ere. Sa ïa like, sa ïa share, sa subscribe ïa ka YouTube channel jong ngi. Te kito kiba dang thymmai, sngewbha phin ïa subscribe mo ïa ka YouTube channel jong ngi. Bad sa ïa comment ruh, na ïa support ïa ngi na ka por sha ka por, na MC ngi mo paralok. Te tang kumta hi, khublei shibun, khublei shi jong.